Kini gede ka kubur laikam kabade hapo ka Government of India, Ministry of Communication, Department of Post, GDS section. Kini gede namtai ki Gramin Dak Sevak lani GDS online engagement schedule number 1 January 2026. Mo. But yang kini ke post hapo ka India Government Post la pelai ba nadu ka lai poiterik January gani benai benengkong acara penriu bat katari ke bakadu ke bapila ban submit ye kita ki online application kan de hadu ka khat sautrik benai ba ar acara penriu bat ban submit ya ka online payment pade kan de nadu ka artarik benai ba ar acara penriu hadu khanriu tarik benai ba ar ajar ar penriu ikan mau ha ko ki parlok kamtam ki badai na po ka state Meghalaya idon shibun ba ki pus ki balaj hapo kan ni ka India Post ka ba umdon kam ban yale examine lani bapin le interview andre kin check lani kin page ya ki mark sheet lani ya ki score mark kata lamba ki merit list kino ki ba he mark kino ki ba one shot mat ha ki jingkule ki jongpi kita hi ki ba yo bantrei ha ki ni ki post ki badon na po ka state Meghalaya lani kita ki jingdang mo te ban correction lani ban le ya ka correction ban penbe yo le se pi bakla ka por ba pi pendap ha ka application form man ba pi filling up lani pi pendam kan de ha ka khat pratrik banai ba ar arjar apnreu bat khat khandai banai ba ar arjar apnreu te tang hakini ki ar sngi pila ban le ya ka correction pimla ban le haki we ki si kan mau pha ko ki parlo ki para samlai ko wat kam sngap ha bat tule bhai ya ki details ki bala batai lang ba kani ka department haba laong ba yole se pi bakla pi kum pendap bakla ya ki kerteng lene kino kino ki ching pendap ki chong pi pim dei ban recorrect hang to hi hadin ba pila de ban sumin mo dei hakine ki tarik pi hab ban le ya ka correction kata ka de ki ching batai but sengoba ban apply no wood namadang don por sa kumba ar lai ta ye shim ye kani kalat kabu namar kin don shibun ba ki yingdak balai hapo state Meghalaya kentup lang ye ki garo ma namar ki don hadu ars pa tam ye ki post office ki balai hapo state Meghalaya dengan sepni ye kita ru dada piko aban tip kabas ngau tunat susu hang ne kalong ba kino kino ki candidates lene ki applicants ki ba yo ban trei hai kini ki yingdak kata kum ki branch postmaster lane BPM ki hab bantrei tang kumba saw hadu san kenta ka shisngi ti kata ru ka shong kat kum ke jingla jong pi namar pidei ban sngotu ba kani ka yingdang lane lengba kani ka GDS vacancy ki hab bantrei khamtam e shekinong gendong TPH ban arrange hi ya kar kom trei ha ki office ki jongpi handrei kam dei pan banduna ya ka saubat bantam ya ka san kanta ta ka di jing batai lung ba ya post office rules nolor kita ki BPM kindon shishu ru kum ki ABPM lane ki assistant branch postmaster kine kin shong ha office kila ban di ya ki stamp ya ki stationery kila ban bu ha po yingda di kita kedai kerkom trejong ini assistant branch postmaster kidon shu sai ki dak server kine ki dak server ru ki de ki nong trei hapo ka yeng dak ki bala ru ban shim bentalang kum kite ki assistant branch postmaster ha ka baki la ban di ki stamp ya ki tiar stationery bat kiwe de lane kini kila ru ban litbu ya ki shiti lane kino kino ki jingyo ki bawan hapo ke yingda kila ban litbu sha ki ying jong kito ki balapha ya gitu ki kot chingdon kam lane kino kino ki tiar kata kadai ka rukom trei jong kini ki dak seva ya kumto pilatip ya rukom trei kam jong kite ki pus baper tentang ini pe ya ka allowances lane ka salary ki bangi tip hak tinong way lane kata ka jingsiu ka tulop nakabenta ki BPM ka jingsiu kan dei khat ar hajar
hadu arp khnai hajar lais pa prapo haga shibnai bat nagbentai ki ABPM bat ki dak sevak ke jingsiu kan long shipo hajar hadu arpo saw hajar saus pa nyu po shibnai bat nagbenta ke kerdan ke bapila ban apply nagbenta ki pus kum ke BPM ABPM bat dak sevak kan de yang ki candidates ki bela pendep yang ke SSLC lani ke kelas 10 but kumcu ru ke kelas 12 mau nakamda ke pus ABPM badak sevak kelas 10 nakamda ke pus BPM kelas 12 lani 10 plus 2 but ke age limit hang ne kan de ibaladap khatpras nem shajrong but omduna ya ka sau post nem mau khatpra du sau post nem nangta kandonru ka relaxation nang ta jongi ki ST ka bade sans nem kata ka bumut khatpra du sau sans nem ngidang la ban apply nang ta ki post apo ka India post lani ka yingdak ke kumta shwa bangan sepenkut ya kani ka khubor light kam ini pa imenta ka bade bet ki total number of post ki badan apo ka state Meghalaya namar la pia ingi haki R kategori nam ta ki garo ka don chis pa R tuli ki total number of post nakabenta jungi ki khasi bat jaintia kadon hadu chispa arpunru tuli ki total number of post the sngobai kun samlang ki balapas ba haki examine metric lane class 10 ki jongpi leino ban apply nam ta ki te ki post nomar kan sai chu check lane ki sai chu page tang na ki max lada pi pass ba gada pi yo he max ba ha ka class 10 ki jongpi tikna be pi yo ban tre ha ki te ki yingdang te tang kata hi te ngakarpat sa chisin ya ki viewers baro lada pi tang don kam ya ki wei pat de ki jung batai hak ba de bat ki rules lane ki instruction jong ke te ge yingdang subhaban bu ya ki comments ki jong pi te tang kata hi in second loop yang ha ka wei pat de ka khubor let kam kublai shibun bat wat pan sat e ya kani ka kabuk share ka ba don hadu arspa arpu pratli ki total number opus kabade tang kelas dan pas bat ke jingsiuru kabebit bat kababiang ko bangal ada ban batai ku bless you